Lyngba kane ka khubor kaba na ka ktien kaba khuid ka jong u. Nga la ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka taïew. Baroh shi, la jan baroh shi taïew hi. Ha ki sngi pohïa, ar tylli ki sngi pohïa jong kane ka taïew nga la don ha kiwei pat ki balang. Bad lashai mynmiet ruh nga don ka jingïaseng ïalap. Bad ha kane ka taïew hi, baroh shi taïew, haduh ka sngi U Blei biang kaban wan, ngi don ka jingïaseng ïalap ha ki balang kiba pher bapher, kiba ngan sa leit ïa kaban ïalap ïa ka khubor ka jingpynim ka jong U Blei. Te to ngin ïa shahshkor kane ka miet, U Blei u don ka khubor aïu ïa kaban kren hapdeng jong ngi. Nga khot ïa ngi lang baroh kiba don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Ïa phi kiba don shato shapoh dara shato, kito kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem, kiba don ki jaka kiba pher bapher, ha kaba phi lah ban ïohsngew ïa kane ka jingsawa, shong khop bad sngap jar ïa kaei kaba U Blei u don ban kren lyngba kane ka khubor na ka ktien ka jong u. Bad ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa phai bad nga sha ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 40, ka dkhot, ngan pynpule nyngkong na kaba 18. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Bad no te phin pynïasyriem ïa nga? Bad no te phin pynïasyriem ïa U Blei? Bad ka dur aïu phin ïanujor bad u? Ha ka dkhot kaba 25: Bad no te phin pynïasyriem ïa nga, ba ngan long uba ïamar ryngkat, ong uta uba khuid. Bad ha kane kajuh ka kitab, ha ka lynnong kaba 46, ka dkhot kaba 5: Hano men pynïasyriem ïa nga, bad pynïaryngkat ïa nga, bad ïapyrshang ïa nga, bad ngan ïalong, ba ngan ïalong ïasyriem. Kata ka long ka khubor kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi. Bad no te phin pynïasyriem ïa U Blei, ko ki para bangeit ba ïeit? Kata ka long ka khubor ka jong U Blei na ka bynta jong ngi ha kane ka miet. To ngin ïa pyndem khyndiat ha ka jingduwai. Ngi wan ban paw ha khmat jong me, A Blei, ha kane ka miet. Ngi don ha kane ka kynta kaba kyntang, ha kaba ngin sa ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, ba me kren hapdeng jong ngi iwei pa iwei, ba ngin ïit ïa lade, ba ngin ïohi ïa lade hangno ngi don ha ka jingïadei bad me, bad no ngi la pynïasyriem ïa me, U Blei uba im, U Blei jong ngi. Ïarap, A Blei, ba ngin lah ban ïohi noh ïa lade, khnang ba kane ka miet kan long ka miet ha kaba ngin lah ïa kaban wan sha me da ka dohnud ka jingkylla kaba mut, ïa kaban ïasuk bad me, A Blei, ban aiti ïa la ka jingim sha me, ban mad ruh ïa ka jingim kaba thymmai. Kren, A Blei, hapdeng jong ngi iwei pa iwei, namar ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi dem. Amen. Ngan ym kren shibun ha kaba ïadei bad ka kitab ka jong u Isaïah lane bad u Isaïah. Hynrei khyndiat bad lyngkot eh, hashwa ba ngin ïa poi sha kane ka khubor, nga kwah ban pynkynmaw khyndiat, tang khyndiat, ha kaba ïadei bad u Isaïah lane bad ka kitab Isaïah. Phi, u Isaïah u dei u khun jong u Amos. Bad ha ka por kaba u Isaïah um shym la poi pyrkhat, u la ïohi ïa ka jingïohi paw, bad u la ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei ban long u nongïathuhlypa. Haba ngi pule ïa ka lynnong ba hynriew jong kane ka kitab Isaïah, la ïathuh ïa ngi ba ha kata ka jingïohi paw kaba u Isaïah u la ïohi paw, u la ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, ba U Blei u la kylli ïa u Isaïah, ngan phah ïano? Bad uei uban leit na ka bynta jong ngi? Ko Isaïah, me ïohi ka jaitbynriew kaba pop, ka jaitbynriew kaba tngit, ka jaitbynriew kaba bymman, ngan phah ïano, bad uei uban leit na ka bynta jong ngi? Bad khlem da pynslem, u Isaïah u la jubab, bad ka jubab ka jong u Isaïah ha ka jingshisha, u Isaïah u la ïoh ïa ka lad ban pynkdew, ban ong, A Blei, phah da utai, lane phah da une, lane phah da une. Hynrei em, u Isaïah um shym la ong kumta. U la jubab bad ong, nga hangne, to phah ïa nga Trai. Bad ha kane ka miet, haba phi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei, haba U Blei u khot ïa phi, ko ki para bangeit, kaei ka jubab kaba phin ai kane ka miet? Bun bun sien haba la khot, bun bun sien haba la khot sha ka jingkylla kaba mut, bun bun sien haba khot ban wan sha U Blei, ban wan sha ka jat ka diengphna, o ngi khmih lynti ki ban leit kylla kaba mut, dei kine dei kitai, ïa lade ngi ïeng bad ngi shu peit kai. Wat ai ba kan long kumta. Hynrei kane ka miet lada U Blei u ïoh u khot ïa phi, bad lada phi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei, hangno hangno ba phi don, ïeng joit, jubab kum Isaïah, ban ong, nga hangne, Trai, nga wan sha me. Nga wan sha me da ka dohnud kaba pait. Nga wan sha me da ka dohnud kaba kylla kaba mut. Nga wan ban aiti ïa la ka jingim ka jong nga sha me, A Blei. Bad hadien jong kane, kaba u Isaïah u la pynkohnguh ïa lade ban ong, A Blei, kat kane ka jingjot, kat kane ka jingphaidien, kat kane ka jingbymman, kat kane ka jingmane blei thaw, kat kane ka jersih ka jaitbynriew Judah, hooid ka Jerusalem ruh kumjuh, ka la ngam ha ka pop. A Blei, nga don hangne, phah ïa nga, Trai. Bad dei nangne ba U Blei u la phah ïa u Isaïah. La sdang ka mission ka jong u Isaïah ïa ka ban ïeng ban ïathuh lypa ïa ka jaitbynriew Judah bad ïa ka Jerusalem ruh kumjuh. Bad u Isaïah namar kata u la long u nongïathuhlypa. Ha ka por ka jingsynshar ka jong u syiem Usaïah, u syiem Jotham, u syiem Ahaz bad u syiem Hezekiah. U la ïathuhlypa, u la kren ïa ka ktien ka jong U Blei, u la khot, u la ïawer ïa ki briew ka jong U Blei ba kin phai noh na ki lynti bymman, ba kin wan phai sha U Blei da ka dohnud kaba kylla kaba mut, ba kin wad ïa U Blei katba ka por ka dang don, ba kin ïasuk noh bad U Blei shuwa ba kaba kut kan wan lap ïa ki. Bad haba ngi pule bha shaphang une u Isaïah, ngin shem ba une u briew u long briew uba kyrpang. Ka don ka jinglong kyrpang ha u Isaïah. U don uwei u nongthoh commentary u ong kumne, sngap ngan quote da kaba nga pynkylla ka ktien Khasi. Uta u nongthoh commentary haba u kren shaphang u Isaïah u ong kumne. U Isaïah haba u la ïeng, u la ïeng suki jai, bad u paidbah u la sngap jar. Kito kiba ïeng sha jngai ki tur kham shajan. U kren bad ki ktien jong u ki her kum ki namding. U kren na ka bynta U Blei. U paidbah u la khih pisa. Don kiba ïakhuh bur bad ki jingkren jong u. Kiwei pat ruh ki la wit namar ba u kren ïa ka jingshisha. Ka khubor ba u ai ka long ka jingkhot sha ka jingkylla kaba mut ban phai noh na ki blei thala baroh. Khlem da sheptieng ne khaw eit, u kren bad ïai kren ïa ka jingshisha shaphang ka pop. U khot ban wan phai, U khot sha ka jingkylla kaba mut. Bad u khot sha ka jingpynthymmai pat. Bad sha ka jingshaniah ha ka jingpynim bad ka jingsiewspah ka jong U Blei. Kata ka dei ka khubor kaba la mih lyngba une u shakri uba kordor jong U Blei. Ka jaitbynriew kaba la ïakyrsong bad ka pop. Ka jaitbynriew kaba la ïaktait hangta ha ka ahor jong ka pop. Ki briew ki bym sngewthuh shuh ïa lade. Bad ki briew ki bym tip shuh ruh ïa lade ba ki dei ka jaitbynriew kaba kyrpang. Dei namar kata ka daw, ka lynnong kaba 40 ïa kaba nga la pynpule ïa phi mynne. Ka lynnong kaba 40 jong kane ka kitab ka dei ka khubor kaba u Isaïah u pynkynmaw ïa ka Judah bad ïa ka Jerusalem shaphang ka jingmane blei thaw ka jong ki. Kumno ba ki la ïeh noh ïa U Blei? Bad kumno ba ki la ïa pynïasyriem ïa U Blei bad kiwei pat ki blei ki bym long satia ki blei? Dei namar kata ka daw u Isaïah u la kylli ïa kane ka jingkylli: Bad no te phin pynïasyriem ïa U Blei? Ko ki khun Judah, ko ka Jerusalem, ko ki Khristan, ko ki para bangeit, ko ka Conference Temperance Laitse Presbytery, bad no te phin pynïasyriem ïa U Blei? Uei U Blei ha ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi? Phi ong, ko Bah Wahlang, balei ngam tip seh uei U Blei? Ko Bah Wahlang, balei ngam sngewthuh seh, ngam nang seh ban pynïasyriem uei U Blei? Nga ong ïa phi, kan ïoh ka jingbatai na ka shyntur jong phi. Peit bad ïit ïa la ka jingim kaba man la ka sngi. Ïit ïa lade. Phi ithuh ne em ïa U Blei? Phi im ne em kumba phi ithuh ïa U Blei? Ki ktien kiba mih na ka shyntur jong phi, ki mih ne em ki ktien ba phi ithuh ïa U Blei uba im? Haba phai kine ki sngi, ka jinglong Khristan kaba la nang hiar dor katba dang mih ki sngi. Ba haba ïaid sharum shaneng, ym lah shuh ban pynïapher uno ba long Khristan bad uno bym long Khristan. Ka jinghiar dor jong ka long briew ka man briew. Dei namar kata ka daw U Blei u don kane ka khubor, kane ka miet, ba ngi hap ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim, ba ngi hap ïa ka ban jied ïa lade. Hangno ngi don bad kumno ngi shim ïa U Blei, kumno ngi ñiew ïa U Blei, uei U Blei, ngi pynïasyriem ïa u bad no ha ka jingim ka jong ngi. Lai tylli ki jingshisha kiba nga don ban wanrah. Ka jingshisha kaba nyngkong ka long kane: Ki Judah bad ka Jerusalem ki la kyntait noh ïa U Blei bad ki la kdup ïa kiwei pat ki blei ki bym long ki blei. Sngap. Ha ka 10 hukum ngi pule ka hukum kaba nyngkong, U Blei u ong, men ym ïoh kiwei kiwei ki blei nalor jong nga. Ka hukum kaba ar ka ong, men ym thaw blei thaw. Hynrei haba phai sha ki Judah, phai sha ka jaitbynriew Israel hi baroh kawei, Oh, ka la ïoh kiwei kiwei ki blei. Ka la don kiwei kiwei ki blei. Ka la kdup ïa kiwei pat ki blei ki bym shym long satia ki blei kiba shisha. Ki khun Israel kim ju hun bad U Blei. Man la ka por ki ïaid sakma na U Blei. Man la ka por ki jngai noh na U Blei. Man la ka por ki lyndet noh ïa U Blei. Ki phai sha kane ka pyrthei bad sha ki jingsngewbha jong ka. Kata ka dei ka jinglong jingman jong ki khun Israel. Ha ka lynnong banyngkong jong kane ka kitab Isaïah ngi ïa pule ïa kine ki kyntien kiba ong kumne. Lynnong banyngkong, ngan pynpule ïa phi dkhot ba 2 haduh ba 4. To sngap ko bneng bad shah shkor ko khyndew, namar U Trai u la kren. Nga la ri bad nga la pynsan ïa ki khun, te ki la ïaleh pyrshah ïa nga. U masi dap u ithuh ïa la u kynrad bad u kada ïa ka jingïoh U Trai jong u. Hynrei u Israel um ithuh, u paidlang jong nga um ju pyrkhat. A ka jaitbynriew ba pop, u paidlang ba la kit khia da ka jingbymhok, u symbai ki nongleh sniew, ki khun kiba pynsniew. Ki la ïehnoh ïa U Trai, ki la ibeiñ ïa uta u Bakhuid jong ki Israel. Ki la ïakhlad noh shen, ki la jngai noh na U Blei. Ki la ïehnoh ïa U Trai U Blei. O ki la phai sha ki blei thala ki jong kane ka pyrthei. Ka jingkylli kaba mih mynta ka long, hato phin buh ïano ïano ha ka jaka ka jong U Blei? Hato don mano mano ba la shim noh ïa ka jaka ka jong U Blei ha ka dohnud bad ha ka jingim jong phi? Mano ba la ïa plie ïa ka jaka jong U Blei ïa ka jingim jong phi? Don na pdeng jong ngi kiba ïohsngew ïa kane ka khubor ha kane ka miet, phi ong, hooid, ha ka jingïaid lynti kum u samla lane kum ka samla, ha ka jingïaid lynti kum u briew lane ka briew, nga la buh ïano re ïano ha ka jaka jong U Blei ha ka jingim jong nga. Nga la kum ïa bujli ïano re ïano ha ka jaka ka jong U Blei ban shong khet ha ka jingim ka jong nga. Kata kein ka khubor kaba shai ba U Blei u ong, phi la pynïasyriem bad no phi pynïasyriem bad nga. Nga U Blei nga dei ban ïoh ïa ka jaka kaba dei hok ba ngan ïoh. Nga U Blei nga dei ban ïoh ïa ka jaka kaba kyrpang tam ha ka dohnud jong phi. Nga U Blei nga dei u ban ïoh ïa ka burom kaba hajrong tam eh. Nga U Blei nga dei ban ïoh ma nga ba ngan long U Blei ïa ka jingim jong phi. Bad ma phi phin long ki briew ka jong nga. Hynrei don mano re mano, kaei re kaei kaba la shim ïa kata ka jaka ka jong U Blei ka jingim. Bad ngim ju don por shuh namar kata ïa kaban pynlut por bad U Blei. Don na pdeng jong phi lehse phim ju bang shuh ïa kaban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Haba kaba jia ka riew bad ka tied, khamtam ha ki miet sngi pohïa, oh, ki ben kiba thylli bad kiba suda. Nangta phim ju don por shuh ïa kaban pyndem ha ka jingduwai, ban ïasyllok bad U Blei, ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ban ïoh ïa ka bor ka jong U Blei. Plus nalor kata, bun ruh na pdeng jong phi phim ju don por shuh ban shim ïa ka Baibl, ban pule ïa ka, ban shim ïa ka ktien ka jong U Blei, ban im ruh da ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim kaba man la ka sngi. Kine baroh ki daw jong ka jinglyndet ka jong ngi ka long namar la don kaei ra kaei, mano ra mano ba la shong khet ha ka dohnud ka jong phi. Don kaei ra kaei kaba la ïa bujli ïa ka jaka ka jong U Blei. Phi la pynlong Blei. Bad ka dei ka jingpynïasyriem ïa U Blei bad kaei ra kaei ha ka jingim ka jong phi. Namar ba ka dohnud ka shyntur ka ong nga ïeit ïa U Blei. Ka shyntur ka ong Jisu ba ïeit. Ka shyntur ka ong A Blei ba ïeit. Haba ngi duwai, ngi da duwai da ki ktien khroh, ki ktien kiba sngewtynnat. Ban ong ïa U Blei A Blei ba ïeit. Ban ong ïa U Jisu, Jisu ba ïeit. Hynrei ka dohnud ka jngai na U Blei. Ngi rwai ïa kato ka jingrwai Baibl ba nga ïeit, ka long ka ktien U Blei. Hynrei ïa kata kaba ngi phla ba ngi ïeit, ngi buh noh ïa ka sharum. Bad ngi jied ïa ka ban pynlut por bad kaei ra kaei kaba U Blei um sngewtynnat ha ka jingim ka jong ngi. Ka don kawei ka khynnah samla kaba ju sngewtynnat bha ban pule kot. Sngap bha ïa kane ka jingjia. Ba kata ka khynnah samla, namar ba ka ju sngewtynnat bha ban pule kot, ha kawei ka sngi ka la leit rung ha kawei ka dukan kot. Bad ynda ka la leit rung ha kata ka dukan kot, ka dei ruh ka khynnah samla kaba ju sngewtynnat ban pule ïa ki novels, ka mut ïa ki jingïathuhkhana. Te haba ka pule ïa ki novels, ka da pynlut por shibun shibun kynta haduh ba kan da dep ban pule ki novels, ki jingïathuhkhana kiba pher bapher. Ba ka la rung ha kata kawei ka dukan kot. Bad ka la jied ïa kawei ka novels. Bad ynda ka la poi sha ïing, ka la plied ïa itai kot ba ka thied. Bad ynda haba ka mut ban pule, haba ka peit ïa ka rukom thoh, namar ki novels, kito kiba ju pule ki tip bha, ki long kiba thoh detail bha. Ym dei kiba thoh lyngkhot lyngkhot. Te ynda ka peit kumto te ka la sngewthait. Long kumba thoh ïa ka Baibl kumto. La sngewthait ban pule namar ba ym itynnat kata ka rukom thoh, ka kot ruh kaba rben, la sngewthait ban pule. Hadien nangta ka la buh noh sha kyndong. Ynda ka jingïaid lynti jong ka kum ka samla, ha kawei ka por ka la ïakynduh ïa uwei u samla. Bad ynda ka la ïakynduh ïa uta u samla ha ka jingïaid jong ka por, ki la ïa ïeit bad ki la ïalang samla. Ka la ïeit ïa uta u samla haduh katta katta. Bad ynda katba ki la nang ïaid ïaid nangta, hadien hadien ka sa tip ba pleng kata ka novels kaba ka la thied bad ka la buh sha kyndong, pleng ka dei kaba thoh uta u samla. Te mar shen tip ba ka dei kaba thoh u samla jong ka, kam shym la ïathuh ïa u. Ynda ka la poi ha ïing kata ka miet, ka la shim ïa kata ka novels, ka la pule ïa ka haduh ban da dep. Namar ba u thoh uba ïeit jong ka. Ka don ka jingong ha ka ktien phareng, the more you love the author, the more you will love to read his book. Katba phi dang ïeit ïa u nongthoh, kata phin nang lah ban pule ruh ïa ki kot jong u. Kaba nga mut ban ong ka long, kaei kaba pynjngai ïa phi ban bang ban pule ïa ka Baibl, ka dei namar ka jingbym ïeit ïa u nongthoh ïa ka Baibl. U Blei uba long ma u, uba ki jingthoh baroh ki long ba la pyrsad mynsiem da U Blei. ba lada phi ïeit ïa U Blei, phin ïeit kein ïa ki khubor ki jong u. Lada phi ïeit ïa U Blei, phin ïeit kein ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ka jingïanujor ïa U Blei tang bad kaei re kaei. Ka jingïanujor ïa U Blei tang bad kano re kano, lane bad uno re uno u briew, ka pynlong ïa phi ba phin ym bang ban pule ka ktien jong U Blei. Dei namar kata ka daw phi hap ban ïit ïa lade. Ïoh ba phi syntuid noh ha ka jinglong Khristan. Ïoh ba kane ka pyrthei ka ïoh ban khring, ban tan, ban pah ïa phi. Ka jingshisha kaba ar ka long kane. Kynmaw, kane baroh ka long ka jingbieit suda. Namar ym don kaei kaei kaba lah ban ïamar ïaryngkat bad U Blei. Ki khun Israel ki la pyrshang te ban pynmar ïaryngkat ïa U Blei bad kiwei pat ki blei jong kane ka pyrthei. Oh, ki mut ba kine kiwei pat ki blei ruh ki biang te ban long ki blei jong ki. Bad dei namar kata ka daw ki la kyntait noh ïa U Blei. Don na pdeng jong phi lehse kiba la pyrshang ïa ka ban shim ïa U Blei tang kum uei re uei uba phi lah ban khot ïa u ha ka por kaba phi kwah lane ka por kaba phi donkam. Hadien na phi la dep noh, phi la dep nangta, phi ong, A Blei, la biang katto, shong khop, ngam donkam ïa me. Kynnoh shuwa. Kane ka pyrthei kaba ngi im ka long ka pyrthei kaba khlad. Ka pyrthei kaba ngi im ka long ka pyrthei ha kaba ka jingsheptieng ïa U Blei kam don shuh. Ïaid ha la ka jong ka mon, im ha la ka jong ka mon, leh ha la ka jong ka mon. Ha u Jeremaïah ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 6 la thoh kumne: Ym don uba kum ma me, A Trai. Me long uba khraw, bad ka kyrteng jong me ka long kaba khraw bor. Ha ka dkhot kaba 10 la thoh: Hynrei U Trai u long U Blei uba shisha, u long U Blei uba im, bad u Syiem uba junom. Ha ka jingbitar jong u ka khyndew ka khynñiuh bad ki jaitbynriew kim lah shah ïa ka jingbitar ba ïai bat jong u. Nangta ha ka kitab Malaki la thoh kumne, ha ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 6: U khun u burom ïa la u kpa, bad u shakri ïa la u kynrad. Te lada nga long u kpa, hangno ka burom jong nga? Bad lada nga long u kynrad, hangno ka jingsheptieng ïa nga? Oh, lada phi ong nga pynïasyriem ïa U Blei ba u long u kpa jong nga, U Blei u ong, hangno ka burom ka jong nga? Ngam ïohi ba phi burom ïa nga. Kumno ba phi ong ba nga long u kpa jong phi? Ba lada phi ong ba U Blei u long kynrad jong phi, lada phi ong ba U Blei u long u Trai jong phi, hangno kata ka jingsheptieng ïa U Blei? Kam don satia ka jingsheptieng ïa U Blei. Bad no namar kata phi pynïasyriem ïa U Blei? Don bun na pdeng jong ngi kiba shim kabu ïa U Blei. Ngi la long ki Khristan, ngi long ki khun jong ka balang. Ngi buh ïa U Blei sha trai duh, lane ngi buh ïa U Blei sha kyndong duh jong ka dohnud jong ngi. U Blei um shym la ïoh ïa ka jaka kaba kyrpang ban don bad ban shong ha ka dohnud ka jong ngi. Nga ngeit kum ka nuksa ngan ai ïa phi, nga ngeit ba na pdeng jong ngi, ki don bun na pdeng jong ngi kiba ju sngewtynnat ban khawai sngi kha lane birthday. Bad ha ka jingkhawai sngi kha la ïa pynlong ïa ki jingïaseng duwai. Don hateng hateng ba khot ïa ki tymmen basan, lane don hateng hateng ba ïaleh tang shi ïing shi sem, lane don ruh ba khot ïa ka balang. Don hateng hateng ha kine ki sngi kiba mynta lei lei. Ka jingkhawai sngi ka dap shi snem ka dei kaba heh bad kaba i shyrkhei bha. Ka jingpynlut pynsep kaba bun. To ngam don ei ei ban ong ban kynthoh ïa kata. Hynrei kaba nga don ban ong hadien nangta la ïa pynlong ka jingduwai kaba kyrpang. Hynrei hadien jong kita ki jingduwai bad kiei kiei baroh khoit, ka jingïabam, ka jingïadih, ka jingïashah bad ka jingïalehkmen. Hato U Blei u don jaka mo ha ka jingim ka jong phi? Ki kmie ki kpa kiba shim ïa ka jingkitkhlieh ban ong ba ngin ïa khawai sngi kha ïa ine i khun. Hato phi la shim ne em ïa ka jingkitkhlieh pat ban ong ba ngan ïalam ïa ine i khun ba in ithuh ïa U Blei ba nga shakri? Ngam kwah ban kren shislem namar nga don shibun. Ha ki jingïathoh shongkurim, ki khun samla jong ka balang ki ong, o ba ngi kwah ban ïathoh shongkurim. Hateng hateng ka long kaei kaei kaba pynpyrkhat, kaba pynpyrkhat haduh katta katta haba peit ha kine ki sngi kiba mynta. Don hateng hateng ba ki khun samla jong ngi tang ka jingïaseng sha ïing mane kim ju poi. Hynrei ynda la poi kaba kum kata ka por, o ki ong ngi kwah ban pyndon burom ïa U Blei da kaba ngin poi sha ka jingïathoh shongkurim. Hooid, ngam ong ka long kaba bakla, ka long kaba dei. Hynrei kaba nga mut ban ong ka long ba ha ka jingim kaba man la ka sngi ym ju kynmaw ïa U Blei, bad ynda la dep ban ïathoh shongkurim ruh, tang ïa ka jingkhang ïing mane ym ithuh shuh nangno ban rung. Bad no phi pynïasyriem ïa U Blei? Bad no phi pynïasyriem ïa U Blei? Ka jingim kam ïadei dur satia. Ka jinglong kam ïadei dur satia. Pynpaw sha ka pyrthei, thaw ïa ki jingkhawai, thaw ïa ki lad ki lynti, la kum kiba ithuh bad kiba sheptieng ïa U Blei. Nangta don hateng hateng namar ba la kwah palat ban ïoh pisa. Don iwei i longkmie shisien i ong ïa nga, ni ko Bah Wahlang, duwai lem na ka bynta ka khun jong nga, ka khun jong nga. Nga ong balei, balei ngan duwai na ka khun jong phi? I ong duwai na ka bynta ka khun jong nga ba kan leit ban ïa contest Miss. Ani ni ni, nga ong ko kong, ngan duwai kumno? Ban ïa leit ïa pyni ïa kata ka, ym dei tang ban pyni hynrei ban thad ïa ka akor ka burom. Yn duwai. Phi pynïasyriem ïa U Blei bad no? Don iwei i longkmie i ong, o, ka khun jong nga te, namar ba ka nang bha ban shad, U Blei la ai sap ïa ka ban shad pyrthei, ka la ïoh, ka leit shad kylleng kylleng. Ai sap U Blei ban shad pyrthei. Shad jingrwai pyrthei, ai sap U Blei. Bad no phi pynïasyriem ïa U Blei? Kawei ka longïing ka pynlong ïa ka jingkhawai bad khot ïa ka balang. Ngam ong hangno. Khot ïa ka balang ban pynlong jingïaseng duwai. Ynda haba ki rangbah, ynda haba ka balang ka la leit ban ïa pynlong ïa kata ka jingïaseng duwai, sngewnguh ki ong. Ynda la poi hangta la kylli sngewnguh ïa kaei. O, ban ïa pynlong jingïaseng duwai sngewnguh ba kane ka khun jong ngi ka la ïoh kam sorkar. Bad ynda haba la tip ba ïa kata ka kam ba ka khun ka ïoh ka dei da kaba shu tynruh pisa na khrum miej. Ka dei da kaba shu pynshoh pynbang namar ba don jingïadei bad ki officer, namar ba don jingïadei bad u MLA lane ki minister ba kumta ter ter. Ïoh ïa ka kam, ong pat ba ai U Blei. Bad no phi pynïasyriem ïa U Blei, ko ki khun jong ka balang? Phi ïaid da ka lynti kaba kdor. Phi ïaid da ka lynti kaba ym dei. Phi ong pat ba ai U Blei. Nangta iwei te mynba san i ong ïa nga, Bah Wahlang, don ba khot namar ba kiew ïing thymmai. Uwei u officer u khot ban pynlong jingduwai namar ba kiew ïing thymmai. Ong itai te mynba san nga sngew eh palat kumno ngan leit. Namar ba ngi la tip baroh baroh khoit ba katai ka ïing thymmai kaba u shna utai officer ka dei da ka pisa bamsap. Ka dei da ka pisa tuh. Kaba shu dawa nangno re nangno. Kumno ngin leit ban duwai? Duwai kumno? Wei U Blei dang tip ban duwai. Ha kine ki sngi ki briew kiba trei ki kam business kiba heh ba heh, da kaba bam bad kjit ïa ka umsyep jong kiba rit ba ria. Da kaba trei ban ïaid da ka lynti ka bym dei, da kaba thombor ïa kiba rit ba ria. O, ynda haba ki la ïohspah ki ong ba kyrkhu U Blei ban rieh tngen ïa lade. Pynkit sha U Blei. Nangta, nangta iwei i longkmie i la khot ïa nga sha ïing jong i ha kawei ka sngi ban pynlong jingduwai. Nga sngew ba i mad ka case kaba long kyrpang bha ba i khot ïa nga ban pynlong jingduwai. Bad haba nga la leit, i ong ïa nga, ko Bah Wahlang, namar ba mynta ka dei ka sngi Saitjaiñ. Nga ong, shano kpa ki khun? I ong, namar ba mynta ka dei ka sngi Saitjaiñ, u kpa ki khun u leit khwai competition. Nga khot kein Bah Wahlang ban ïa pynlong jingduwai ba un don bok ban ïoh. Ani ni ni, nga ong, ko kong, ngan leit noh. Kein ïoh ngan leit noh, i noh ngan leit noh. Khublei shibun. Wei U Blei, phi mut ba U Blei u dei ka tiar aïu aïu? Phi mut ba U Blei u dei chief guest aïu aïu? Phi mut ba u dei U Blei uba kum kiwei pat ki blei? I ong, nga te man ba leit khwai competition u kpa, ma u dang khwai dang peit bha ito i phong, nga pat nga nang duwai, nang pyndem ha jingduwai. Te nga la shu kum kylli lorni ban ong, te haba kumta ju ïoh hi kong? Ong, em pat ju ïoh re phi bah. Kata ka dei ka jingim Khristan, ka jingkhalai khwai competition. Phi, ka dei ka jingkhalai. Khnang ban kham pynbieit briew, nai ong shuh khalai, buh noh da ka kyntien competition. Plus itai competition i kham paw eh, buh noh da kyntien pynhiar shuh shuh khyndiat, ong noh khwai kha bam. Tang ba ai bad i prize. Ka dei hi ka khalai. Phin ym lah ban ïalehkai bad U Blei. Bad kiba kum kita kiba pyrshang ban pynhiar dor. Ong uwei u nongthoh, ong uwei u nongthoh, sngap bha, we try often to bring God down to our level. Bun bun sien ngi pyrshang ban pynhiar ïa U Blei sha ka level kaba kynja briew lane kaba u briew don. Ha ka por canvass election, ban pynbieit briew, pynbieit Khristan, pynlong jingduwai kein shuwa ban canvass election, pynlong jingduwai kein shuwa ban ïaid rally, lane hadien ynda la dep thep, pynlong jingduwai ter ter, ani ani ka jingïaid U Blei, jingduwai, jingduwai, jingduwai. Ynda la jop election ruh, ynda jia ba ïoh shuki minister, pynlong jingduwai, ïoh shuki minister. Ynda la trei ka kam, tang ka pud bad ka iwtung bad ka bamsap, ka jylla ka la nang ngam jyllop, nang ngam jyllop. Hato ka long kaba shisha mo ba ki briew ki la pyrshang ïa ka ban shim ïa U Blei tang kum uei re uei uba katba ki kwah ban pynlong ïa u? Ngan pynkut noh. Ka jingshisha kaba lai ka long kumne. Bun bah ki la kordit. Ki la ngat ha ka kordit haba ki la pyrshang ban kyntait ïa U Blei. Ki la pyrshang ïa ka ban pynlong ïa U Blei tang kum uei re uei. Ki la ngat ha ka khim khait bad ka kordit. Ka jingbitar ka jong U Blei ka la wan lap ïa ki. Bad ki la ngat ha ka kordit khait. Ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong banyngkong, dkhot kaba 21 haduh kaba 24 ka ong, namar haba ki la tip ïa U Blei, kim shym la pyndonburom ïa u kum U Blei, lymne kim shym la ainguh, hynrei ki la man thala noh ha ki jingpyrkhat jong ki. Kumta la pynsynñia tiew ïa ka dohnud ba bieit jong ki. Haba ki la kren phlan duman ba ki long kiba stad, ki la man bieit noh pynban. Bad ki la ïapli ïa ka burom ka jong U Blei u bym pyut bad ita i dur i jong u briew ba pyut, bad i jong ki sim, bad ki jong ki mrad ba saw kjat, bad i jong kiei kiei ruh kiba par de. Naba kumta U Blei ruh u la ïeh noh ïa ki ha kita ki jingkwah brai ba jakhlia ki dohnud jong ki hi, ha ka jingbymkhuid ïa ka ban pynjah burom ïa ki met jong ki hapdeng paralok hi. Ka jingkordit bad ka jingbitar ka jong U Blei ka ap pyrshah ïa kita kiba la ñiew thala bad kiba la leh thala ïa ka kyrteng ka jong U Blei uba im. Ka jingkhot ïa ngi ha kane ka miet ka long, to ngin jied ïa lade. Ïoh kumno re kumno na pdeng jong ngi ki khun ka balang, ngi la pyrshang ïa ka ban jngai na U Blei. Bad ngi ïa wad ïa U Blei, ngi ïa duwai, ngi ïa shakri ïa U Blei, ngi ïa rwai tang na ka shyntur, ngi ïa wan sha jingïaseng tang ka dur kaba paw shabar. O, ka Baibl ka ong, U Blei u ong, kine ki briew ki wan ha nga tang da ka rmiang shyntur, hynrei ka dohnud jong ki ka jngai noh na nga. Ïoh ba kumno re kumno ngi wan sha kane ka jingïaseng, U Blei u ïohi ïa ka dohnud jong phi ba kam long kaba beit ha khmat jong u. Phi wad ïa U Blei tang ha ki por ba shem jynjar, phi wad ïa U Blei ka por ba donkam. O, lada phi kwah ban leh ïa kane katai, phi ong, A Blei, wan bad kyrkhu ma me. Hadien nangta ngan im katba nga mon, ngan ïaid katba nga mon, ngan rai katba nga mon, ngan leh katba nga mon. U Blei ha kane ka miet u kren ïa phi ba phin pynbeit ïa la ka jong ka jingim. To U Blei un kyrkhu ïa ngi namar kata. Ngin ïa dem ha ka jingduwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, to ngin shu dem ki khlieh bad khapbrip ki khmat, wat peit sha nga, wat peit shano shano. Ha ka jingjar jar jong kane ka por bad ha ka jingkyntang jong ka, dem jar jar bad duwai katba phi dang khapbrip ki khmat. Duwai jar jar hangto ka jaka kaba phi shong, bad ong, A Blei, map ïa nga. Nga la lyndet ïa me, nga la kyntait ïa me, nga la buh noh ïa me sharud ha ka jingim jong nga. Nga shu leh arsap, nga shu khot ïa me tang na ka shyntur, hynrei ka dohnud jong nga kam ai jaka satia ïa me. A Blei, nga la leh thala bad nga la pynlong thala ïa ka kyrteng ka jong me. Da kaba ka jingmut jingpyrkhat bad ka dohnud jong nga ka ïeit bad ka ïabeh ïa ka jingthala, nga pyrkhat tang ïa lade ban pynsngewbha kane ka jingim kaba kynja doh. A Blei, me ïohi ki pop jong nga, me ïohi ka jingarsap jong nga, me ïohi ka jingbymman jong nga. Ba kane ka miet, A Blei, nga kwah ban wan phai sha me. Ba lada phi kloi ban duwai kata ka jingduwai, U Blei un kyrkhu ïa phi hangno hangno ba phi don. Kum ka dak ba phi ong, Bah Wahlang, duwai lem na ka bynta jong nga, nga kwah ban wan phai sha U Blei. Ba U Blei un map bad un thaw thymmai ïa nga. Katba phi dang dem ki khlieh, khnang ba ngan ithuh, shu rah ka kti bad sa pynhap noh. U Blei un kyrkhu, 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 U Blei un kyrkhu. Shatai shadara, rah ka kti bad sa pynhap, U Blei un kyrkhu. Dang don shuh kito ki bym pat rah, hooid, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Shatai shadien duh, hooid, nga la ïohi. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Hooid, U Blei un kyrkhu. Kiwei kiwei pat ruh ki bym pat rah, wat pyneh ïa ka dohnud, shu rah ka kti bad ong, Trai, nga don hangne, shim ïa nga. Khatduh khatwai ngan duwai. Shu rah ka kti lada dang don. U Blei un kyrkhu. Ngan duwai. Blei un kyrkhu, ngan duwai. Ngan duwai, Blei un kyrkhu, Blei un kyrkhu. Ngan duwai. Ai nguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar ba me la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut jong me. Ai nguh ïa me A Blei namar me wad bad me pynim ïa ki langbrot kiba la jah noh. Hangne ko Pa, ki don ki mynsiem kiba kordor, kiba ïohsngew ïa ka jingkhot jong me. Ki ïohi ïa lade hangno ki don ha ka jinglong jingim ba kynja mynsiem, ba ki la jngai na me, ki la ngam ha ka jyrsieh jong kane ka pop bad ka jingthala jong ka, ki la rah ïa la ki jong ki kti. Hooid, ki don ruh ki bym shym pat la lah ban rah. Nga duwai kyrpang na ka bynta iwei pa iwei kiba la rah ïa la ki kti. Ïashem kyrpang bad ki A Blei. La ha kano kano ka jinglong, ka jingïashem, ka jingïakynduh ha ka jingim, rung ha ka dohnud jong ki, thaw thymmai ïa ka jingim jong ki, pyllait luid ïa ka mynsiem jong ki, shong sah hapoh jong ki. Ba naduh kane ka miet A Blei, kin ai jaka ïa me bad tang ïa me hi, uba long u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai, ban shong khet noh ha ka dohnud ka jong ki. Shim A Blei ïa ka por kaba dang sah, ha ka bor ka jingïalam ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid jong me. Ngi aiti ïa kane ka por ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist ngi dem. Amen. Ngin ïa rwai kawei ka jingrwai. Bad kito ki samla, sngewbha lada phi don hangno hangno kiba ïalam jingrwai revival mynne, sngewbha ban wan ïeng shane shakhmat. Phin ïalam ma phi kane ka jingrwai. Wan ban ïeng shane shakhmat. Kito kiba ïalam jingrwai revival mynne shuwa ban sdang jingïaseng, hangno hangno ba phi don, shu wan shane shakhmat. Ïalam ïa kane ka jingrwai. Ka jingrwai kaba 532. Ban pynwai artat ïa kane ka jingïaseng. Bad katba ngi dang ïa rwai ïa kane ka jingrwai, kito kiba la rah ïa la ki jong ki kti bad ki bym shym la rah ruh kumjuh. Katba ngi dang ïa rwai ïa kane ka jingrwai, kane ka dei ka miet kaba khatduh jong kane ka conference temperance. Ba ngi ïoh ruh ïa ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Katba ngi dang ïa rwai kane ka jingrwai, kito kiba la rah ïa la ki kti bad ki bym shym la rah ruh kumjuh, haba phi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei, mih na ka jaka kaba phi don, wan ban shong kine ki bench kiba shakhmat. Ym dei ba phi wan sha bah wahlang, haba phi wan shane shakhmat, ka mut phi wan ban ai ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut, ban ong, nga wan sha me A Blei, nga wan ban aiti thymmai ïa la ka jong ka jingim sha me ha kane ka miet. Shim ïa nga A Blei, thaw thymmai ïa ka jingim jong nga, pynthymmai ïa ka jingim ka jong nga, ïarap ïa nga ba ngan lah ban im ka jingim kaba thymmai nangne shakhmat. Ngin ïa rwai ïa kane ka jingrwai, ngin ïa ïeng lang 532, wat kyntait ko Jisu jynnud. Sngewbha ka ïa jong nga. Duwai na ka bynta kito kiba mih, duwai na ka bynta kito kiba mih, me la ktah, me la pynkynduh, ïarap ba kin lah ban wan sha me, ban aiti ïa la ka jingim sha me. Da ïa, mih noh na ka jaka kaba phi don, kloi kloi, wat nym pynslem. Kito kiba la rah ïa la ki kti, kiwei kiwei ruh ki bym shym la rah. Lada phi sngew ba U Mynsiem U Blei u kren, wat lehraiñ. Mih na ka jaka kaba phi don, wan shong kine ki bench shane shakhmat. Ngin ïoh ban ïa duwai kyrpang bad phi ynda la wai kane ka jingïaseng. Wan noh kloi kloi. Wan, U Blei un kyrkhu ïa phi. Wat nym lehraiñ, kiwei kiwei ruh wan noh kloi kloi, wat pynslem. Mih na ka jaka kaba phi don, wan ban aiti ïa la ka jingim sha U Jisu. Wan, U Blei un kyrkhu ïa phi. Shim ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut, ban ong, nga jied ïa U Jisu ha ka jingim jong nga, ba ngan pynlong syiem ïa u, ba ngan pynlong kynrad ïa u, ba ngan pynlong ïa u U Blei jong nga naduh mynta ka miet. Wan, U Blei un kyrkhu ïa phi. Hangno hangno ba phi don, wan, U Blei un kyrkhu. Mih na ka jaka kaba phi don, kloi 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 kloi. Wat nym pynslem, ka por ka la miet. Wan, mareh kloi kloi. Ngi dang ap ïa phi, wan, U Blei un kyrkhu. Na kylleng ki jaka, kiba la rah ïa la ki kti, ki bym shym la rah ruh kumjuh. Wan, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, wan. Wat leit phai sha ïing ryngkat bad ki pop. Wat leit phai sha ïing khlem da ïasuk bad U Blei. ban ïasuk bad U Blei. Wan ban aiti ïa la ka jingim sha ka kjat ka diengphna ka jong U Jisu. U Jisu u ap ban kdup ïa phi. Kam pher haduh katno ba phi la jngai na u. Kam pher haduh katno phi la phai dien. Kam pher haduh katno phi la sakma. Wan ban shim ïa ka rai ban ong nga jied ïa ka ban aiti ïa la ka jingim sha U Jisu. Wat U Blei un kyrkhu. Dang don shuh kiwei kiwei ruh, wan kloi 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 kloi. Wat nym lehraiñ, mih na ka jaka kaba phi don. Wan, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngi dang ap ïa phi, wan, U Blei un kyrkhu. Wan ryngkat bad ki pop ki jong phi kumba phi long. Wan ryngkat bad ki jingtlot, ki jingduna, ki jingphai dien, ki jingjynjar, ki jingeh, ki jingpang, ki jingshitom. Wan kumba phi long, U Blei u ïeit ïa phi. U Jisu u kner ïa la ki jong ki kti, u ong wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit. Wan ki samla kynthei, wan ki samla shynrang, wan ki longkmie, wan ki longkpa, wan ki hep kiba ïeit. Wan hangno hangno ba phi don. Shim ïa ka rai ka jingkut jingmut, wan, wan, wan. U Blei un kyrkhu. Wan, U Blei un kyrkhu, mih na ka jaka kaba phi don. Wat ïeng hangto ka jaka kaba phi don. Wat ïeng sah hangto. Shim ïa ka rai. Mih na ka jaka kaba phi don. Wan ban kylla kaba mut, lok ba ïeit. Wat ïalehkai bad U Blei. Bad wat nym pyneh ïa ka dohnud. Shim ïa ka rai. Mih na ka jaka kaba phi don. Marjing phone na Jisu, Jisu. Jisu. Sngewbha ïam jong. Dang don shuh ne em? Wat ïeng sah ha ka jaka kaba phi don. Shim ïa ka rai. Kam shisien kam. Wan shakhmat ban aiti thymmai ïa la ka jingim sha U Jisu. Wat kyntait ïa. Khyndiat shuwa ba ngin ïa rwai ka dkhot kaba khatduh, namar ba ngam ju pynslem ban khot shakhmat. Kiba mut ban wan, wan noh kloi kloi. Lym kumta ka jingkhot kan sa kut noh bad phin sa babe. Ynda la wai kane ka jingïaseng phin sa babe lada phi pyneh ïa la ka dohnud. Lada phi sngew ba U Mynsiem U Blei u kren ïa phi. Phi la ïalehkai bad U Blei. Phi la pynlong ïa U Blei kum uei re uei. Phim shym la burom ïa U Blei. Phim shym la ai jaka. Phim shym la ai ïa ka khet ka dohnud jong phi ïa kaba U Blei u ïoh, u dei ban shong. Lada phi la sngewthuh ïa lade ba phi la jngai na U Blei bad phi la ïalehkai bad U Blei, wat leit phai sha ïing khlem da ïasuk bad khlem pat da pynbeit thymmai ïa la ka jingim. Wat ïeng sah ha kato ka jaka kaba phi don. Shim ïa ka rai bad ong, ngan leit shakhmat, ngan kylla kaba mut, ngan pdiang ïa U Jisu, ngan aiti thymmai noh ïa la ka jingim, bad nangne shakhmat ngan ïaid bad ngan leh ïa ka mon jong u. Te ngin ïa rwai ka dkhot kaba khatduh bad wan kloi kloi namar kata. Wan, shuwa ba ngin pynkut kane ka jingkhot, ngin ïa rwai ka dkhot kaba khatduh. U Tynrai khraw ka jing. Wan namar kata, mih noh na ka jaka kaba phi don. Wan kloi kloi, wat ïeng lyngngoh hangto. Wat ïeng hapdeng ar ki jingmut. Wan, U Blei un kyrkhu, shim ïa ka rai. Hangno hangno ba phi don, shim ïa ka rai. Wan, U Blei un kyrkhu, dang don shuh. Kloi kloi, wat pynslem, wat pyneh ïa ka dohnud. Wan, U Blei un kyrkhu. Wat ïam ha ka jaka kaba phi ïeng kam myntoi. Wan. Wan kloi kloi. Dang don shuh. Mih, U Blei un kyrkhu. Kloi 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 kloi, ngin pynkut noh ïa ka jingkhot. Mareh kita kiba don shadien. Wan, U Blei un kyrkhu ïa phi. Shim ïa ka rai kloi kloi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa pynwai ïa kane ka jingïaseng. Ngin sa pynkut ïa ka jingkhot. Wan, U Blei un kyrkhu. Dang don shuh, wan kloi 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 kloi. Ïoh phi babe. Ïoh phi babe, nga la wai kane ka jingïaseng, wan noh. Ngi dang ap ïa phi, wan kloi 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 kloi. Mih na ka jaka kaba phi don. U Blei u kren ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u kwah ban pynim ïa phi kane ka miet. Wan sha ka kjat ka diengphna. Dang don shuh, kloi kloi, ngi dang ap ïa phi. Mih, U Tynrai khraw, khatduh khatwai. Ngi ïa ïa rwai kane ka dkhot kaba khatduh. Ïoh don sa tang iwei lane arngut. Ka Baibl ka ong lada iwei mynsiem i wan sha ka jingkylla kaba mut, ki angel hapdeng ki shad kmen. Wan namar kata ïoh phi dang pyneh dohnud. Wan noh. Wan ban ong, A Blei map ïa nga. Nga la kum leh kam kai ïa la ka jingim. Nga la kum leh kam kai ha ka jingïadei bad me. A Blei nga wan sha me, map ïa nga. Wan U Blei un kyrkhu, dang don shuh, kloi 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 kloi. Mih na ka jaka kaba phi don, wan noh kloi kloi. Ngin pynkut noh ïa kane ka jingkhot. Phin sa babe ynda la wai kane ka jingïaseng. Lada phi sngew ba U Mynsiem U Blei u kren, wat nym pyneh ïa la ka dohnud. Wan kloi kloi, U Blei un kyrkhu. Hangno hangno ba phi don, wan ban ïeng kum u nongpop, ban ong Trai nga long nongpop, nga wan ban kylla kaba mut, nga wan ban phla ïa la ki pop. Map ïa nga Blei, nga la leh pop pyrshah ïa me. Wan wan wan, dang don ne em, kloi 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 kloi. Wan ngin pynkut noh, wan kloi kloi. Lada dang don, wan ïoh ka kut noh kane ka jingkhot, wan lok ba ïeit. Mynsiem jong U Blei u kren ïa phi. Wat nym pyneh ïa la ka dohnud. Ïa Jisu, Jisu, U Blei u ong nga ïeit ïa phi. Nga kwah ban kdup ïa phi. Nga kwah ban thaw thymmai ïa phi. Wan sha nga, phi kiba thait ba khia ka jingkit. Wan kloi kloi, mareh mareh. Ka jingkhot ka la jan kut. Wan sha ka diengphna lok ba ïeit. Dang don shuh, wan sha ka diengphna. Wan, wan sha ka diengphna. Ïa. Ngin ïa duwai lang baroh khoit. Kine kiba wan sha khmat duwai lok ba ïeit. Phla ïa la ki pop, pan map ïa la ki pop ha khmat jong U Blei. Ïam, ïam ha kjat ka diengphna. Ngin ïa shim bynta lang, ngin ïa duwai lang. Kaei kaba U Mynsiem U Blei u ïalam ïa phi long laitluid. To ngin ïa duwai lang kane ka por. Ngi ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar ba me dang pynïoh ha ngi kane ka miet kaba kordor. Ba ngi lah ban don ha kane ka jingïaseng Temperance Conference jong ka jingïaseng kynthei Laitksyh Presbytery. Ainguh ïa me A Blei namar ba me la ïalam ïa ngi ba ngin wan ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me. Ba ngin wan kiew A Blei ha kane ka jaka kaba kyntang ban mane ïa me, ban shakri ïa me, ban ïaroh, ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba im bad kaba don bor ka jong me. A Blei ïarap, pyndei ïa ki jingshisha baroh ba ka ktien jong me ka la kren. Ba ngi lah ban ïohsngew ïa me ha ki dohnud ki jong ngi iwei pa iwei. Hooid, nga duwai kyrpang na ka bynta iwei pa iwei. Kine ki mynsiem ba kordor kiba la wan ïa ka ban pyndem rit ïa lade kjat ka diengphna. Kiba la wan A Blei ïa ka ban jied ïa me ka jingim jong ki. Kiba la wan ïa ka ban ïasuk bad me kane ka miet. Nga duwai ba men kyrkhu ïa ki. Nga duwai ba men ïarap ïa ki. Ba kin lah ban ïeng skhem A Blei. Ba kin lah ban bret noh ïa ki blei thala baroh na ka dohnud bad na ka jingim ka jong ki. Ïarap A Blei ba ngin mih na kane ka jingïaseng, ngin leit phai sha la ki jong ki ïing ki sem. Ïarap ba ngin lah ïa ka ban ïoh mad ïa ka jingsuk Blei kaba shisha ha ka dohnud ka jong ngi iwei pa iwei. Shim A Blei bad ai ba u symbai ka ktien jong me ba la bet un da ïoh jaka ïa ka ban seisoh 30, 60 bad 100 shah. Ba hangno hangno ba kane ka jingsawa ka lah ban kot, kin da pynmih A Blei ïa u soh ba dei mynsiem. Blei shim ïa ngi kumba ngi long. Ngi ainguh ba me sngew ïa ka jingduwai. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi duwai.